Menta perlokan wara HP ko kubor. Say Trump sipo jar ngut ki spy na NATO. Tong ni ngam. Ki official ka US Defense ki pha ya ka proposal. Ban withdraw ya sipo jar ngut ki spy na Europe. Ban withdraw ya sipo jar ngut ki spy na Europe. Kaplan ban say no jar mar steng ki spy. Ba pha hadin ba hirtma ka Russia ya ka Ukraine. House nem arjar par. Ka NBC News ka report ban rungut ki spy ba klam pa kurteng. Ki pentikna ba ka jikran kadang ya halor kani. Ki babun ki spy ki badon hapo ka review. Ki sange hapolan ba Romania. Ki rikongsan ka NATO ba hakmat. Ki official European ki ting ba ka jingsay no ik spy Amerika. Kalaban pencelur yu Vladimir Putin presiden ka Russia. Ka sarkar Trump ka kwa iki parlog ri. Ban penklan syusyu ya ka defense ban fokus ya ka China. Pete Hegseth uhe defense yung Trump dang Shen Wong. Ka Europe kamde ka top US security ka ba hakmat do. Ban upan ketien bagi threat na China. Bat ka jingkusla jimut ya ka security hasil ter ka kaput Amerika. Ha ka Senate hearing. Senate Roger Wicker. Utakranya ke official baklam perpokorteng badu ong dayban sayno ek spy ngaklumar da kejing UI kejing lam bakla hapo Pentagon ong Vicker General Chris Cavoli top commander kan itu ong ba persya ya kejing penduna ek spy barabor ngaju ai jimbut ba dayban maintain ya kejing kiu ne jingat ka ong General Chris Cavoli sya ka Congress ka Catherine Thompson ka Pentagon official ka pentikina ba ka kam ka don hapo ka active review ka jingbu limit ya ka budget kumju kapengop ya ka raya so juga spy bat ya ka plan ban job ha ka defense system utra mula suspend ya ka jing raptir tmasya Ukraine bat kwa ya ka jing sangi asiat kumni khubli shibun story tala London Network Daily Post.